sdang ka Barcelona ban rat naphang kiba kah ha lynti jong ka, lada ki rit ne ki heh. Bad kumba kiba bun na ki football fan ki angnud ïa kane, ka la urlong shisha. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Bad lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha ban subscribe. Te ha ka jingïalehkai semi final jong ka Copa del Rey, hapdeng ka Atletico Madrid pyrshah ïa ka Barcelona, baroh artylli kine ki team ki la ïakhun bha bad ki la ïaknieh bha ban ïoh rung sha ka final. Namar ha ka aggregate ki dang ïakhaid, hynrei tad haduh ba u Lamine Yamal u la pynbuh ïa ka assist kaba itynnad bha ïa u Ferran Torres ha ka minit kaba 27, kaba la pynlong ïa ka Barcelona ban jop da wei le not kol ïa kane ka jingïalehkai, katba ha ka aggregate ka 5 le 4. Bad kumba kiba bun na ki football fan ki khmih lynti bha ïa kane ban sakhi bad ban ïohi hapdeng kine ki artylli ki team kiba kham satar, ka Barcelona bad ka Real Madrid ha ka final jong ka Copa del Rey. Te mynta ka la urlong shisha bad ïa kane ka jingïalehkai yn sa ïalehkai ha ka 26 tarik u April. Te paralok, nga tharai ba kane ka jingïalehkai kan sa long kaba hit bha, namar baroh arliang kine ki team ki long kiba satar. Te lada phi long kiba la pynkhreh ban sakhi ïa kane ka jingïalehkai, phi lah ban join ïa ka WhatsApp group. Ha ka description nga la buh ïa ka link. Khublei shibun.